Ki seng phalang na ka them ri bhoi balalam khmat da ka seng khasi student union nongpo circle balas nok tilang ru da ka FKJGP HNYF RBYF ki long mi long pa lembat ki khana school menta ka sngi ki lami pat ba ringkar ki plakat ban pertashla halor ka jinglip light boarding kha kha ha ka than nongpo bat ka dong ri bhoi barok ka wei ka bala pen sertok bat pen bitari ki pat ba nong shong shnong ha ka bana kalyang ki seng phalang ki pat ba lembat ki samla pule ki layat hasurok na du madan paham siem bat penkut pat ha ka office USDO ke MEECL ha umling kedat. Ha ka jingyat pat ba na kalyang ka KSU kala penlong ru da ka jingyalang ha kamat office USDO ke MEECL ha nongpo ha ka bana kalyang kinong kran ha ka tiga sngi na du kinong yalam seng bhalang bakentup ye uba Ferdinand Kharkamni president ka KSU NKHD James Hitler Maupnyang secretary Louis Starling do president FKJGP NKHD Marcus Martin president HNYF Northern Region Matthew Makdo rang ba shnong kinong yalam shnong kinong hikai bat kum juru ki long kemi long pa kilapan pau bakum kinong shong shnong ka themri bhoi kidap da ka jing dukha mensiem bat mat jing e na ka jing du kha kha ka boarding electric ka balakta ashikat dei ki samla pule kinong sengkam sengjam kat ba ka bill light kadang kieu ka bakum ki pat ba ki shem jing e ban siu kum kinong yalam seng ki lalet ru ban IT da ka dor khas ha USDO ka MEECL nongpo division bat kum juru ha additional secretary commissioner kari bhoi badai ban penbiang mardor ye ka boarding electric bat ban shimkhia ban ekran bat ka sorkar badai ban penbiang ban bu no da ka substation hanong po Impet ia kene ka boarding ka badai ka ju hi ka bulum namta ka roi ka par namta ka kiu ka jilla ka jugi kanam sahi ka ju mushwagi don 33 kV/11 kV mantaru live voice nam yanawang kumju hi kajikli kalong ba lada kita ki substation impet yang tai 33 kV ba 11 kV hidon ki fencing ki balong pakaba hoit ni sotu ya kai ga jumut ka mangamut ban kren na sotu ki ki observe ki badan ni hapo jong ka energy badan batru hapo ka distribution hidon ga jinge ka bakiya lenti maki namar lada kimyo hi kata ka support na po jong ka government lamba upaw minister ka ya kiru ban pasoy ka no ka jinge kamtam ya ka jinge lenti ya ka load shedding lane ka frequent breakdown jong ka electricity hapo nongpo kabari ka headquarter rei ke ka ba nga kwa kon kudok ti shapi ki officer ke jingduna ka ba ni ju shem dang kini kita yo balale we u samarang ba banya ya ka baik ka jung politi muhap uto sainar or lakwa ka shed the pi paidim sikna balale kibon khebret ki balakai ki poili bat ke transformer namar komdon fencing bat khebret kopli gimtip ba udan utau boarding electric haute po transformer ki poi hadu ba khabdu iga khti la net kja joki kidon kilongin kini ki pul ki bap diang ki balarem ki ba sarang ki bala ai ka jing ujo na kashnong lai ujo na kisen samla ba MCL sobai ya tiang no namar unir laban hap hanu no por buat pelong juga sau kataru kadai ka failures nam ta juki namar ba kin ai be kadau ba mapi ki ba shim ya ka lai le ka dong pihak yesu hadu san pho jar uai pol ban pendap hangte ha jaka la de berweng no ban replace you bodim kum kita bishadam bat lu hinapan ya ka lai shagawai pat ka no marjan shidong ka ladon lupa ya kita ki pol ru pihak pulut hi pulut igi pol la melong ar laiteli kasbu riwe san pojar laiteli la lok silak san pojar itai longing ibot silak san pojar in punyo iying ibatang san pojar haplut silak steng namuta ka electricity kita di failures namuta kini ki sarkar akane kini ki noktai sarkar hangne po MCL para po distribution
Bot kaboso kia hadu kata kabolong yangi kum kinoilam. Iwan hang di office mata kadi kasin kabalai. Hakabar benkong ban kabar. Ikuak kendu USGO lembaga jangan lupa serta apa kapet pau. Yang bam dan por benkendu. Nama kilas tu ya kei kabar ngimut benkendu. Kadai baik haka frequent breakdown jom electricity ponong po. Kei ka ba small so to malai nga so si nga galong ba kisong hati ka suki kun ki officer dai kim tepat ba ki dai ginong sakri pa ba. Dai kay kitem pareng yung ki government servant. Sa kamram ko suki ba ki kundu ya kino ki kunhon haba ki don ya ka jigso nani ki jing pa ko suki ya ka jigso si ha kom tekam ko suki. Haba kilong kita ki gentleman. Kita belum ki bakloi pan pedang yeno do. Wala nang ikren pat ya ke ka ba nido mesim habang ikren kan headquarter ka bang life wisdom ladon. Larang ipan yaw tu kloro bodan po se benang benora asli spo ngatrai mono inamla. Badanong ipi ipan ya ka badai e. Nidon ka umyam stage 1 kadon hadu 36 megawatt. Nidon ka umyam stage 2 kadon hadu 20 megawatt. Umyam stage 3 but 4 60 megawatt. Umtro hydro project kadon 11.2 megawatt. New hydro project kadon hadu 40 megawatt. Killing substation kadon hadu 400 kilovolt. Kaigin ka sige bangin namla banyo ya kita ki transmission ki bobiang. Namar ladang ipek kembaong ki nongkren bende teng gi sulerai ba kibu headquarter yani hangde apo nongpo. Namar balai kaborni kadon ya ka substation ka basis pa life RKV mat lifeline KV. Ko umiam hangtei kapadai head office ya distribution ru kadon ya ka sispa life RKV. Teng ni dong kata nisno samki ke juga par bat ha juga par nisno dong. Balai kumbalakran mene daki nong yalam teng halang ki balakran sakman. Kabil teng mo ko bam dei bang koi kala koi sebenai sakando. Kata kala pat ki penlip kat bamon. Ki penek kat bamon. Kei ke balaja ha ka sipo tarik aso manong ba kun jonga oleh x-ray hapo sibil hospital nongpo. Kasni ke balengkong alai ndon lai. Kasin ke ba arum ndon lai. Toh ni ki bahajan harus surok let's say kalau ka bakam suk bangin lek banwan I perkat am tai kitu ginong kendong bapli ki bawan ma jingai ki ban wan ban phak sumar hane pro civil hospital jengi tang na kadau ka lek ken hab ade ki kanta but ba ero na mata jengi bikin wan jene lupa na kadau ka kali lada ki affair ka por ka mat ba kalak ta eki tingi sosen do kata ta adik ni perkat hane ri boy jengi kum ka aspirational district jong ka jela Meghalaya berkawai nisno batong bat nisno ram ha juga por babalai nisha I kun suya bang nisha le me na ha baro kilian namar babalai ni ha ban nisha kamat kini ki kena school kumbala ong kini ikai mene kamat ha ga jaka bikin don ha ki kamera kelas ki jongki ha ki jaka bikin don ha ki kamera krekot ki jongki ki ha ban nisim ban talang ha ne ka ha ne ka si ka bamta de na ka daw ba kiru kidam ka jo ka jingkhia ka ba kum mangi baro ki pai ba no shinong ha po jong ka ne ka no po nisno bangi ha ban mat kita ki jing e baro ni kena kapor kamariang ba kajing rang pelat kamariang kajing bang flap ni kena ba kamariang den ta kadang kalut shading meta ka magini akran si kuno baro ni tharai ha bangile silong yu I kadang sat kalau kuno kalau overflow den ta kadang kala ni sakalai hai tu ki paringang ba teng ni smoke kan thamularu lada shit sniru lip light tanang po lada drum ka sniru lip light lada be kal eru lip light ada omdom eru lip light hanang po jami teka ke ba pelong hagane ka par bang tanga so kumem na shisha bangi ha bani pai ba ban pesno pesnga eka sarkar ka ba mala sarkar ka ba kelut kun ka district ka ba deka getaway jongka jela Meghalaya bro ka we balai ta hanang po balai ta hari boy district balai sikiwi district ban mamdam ka ta jing lip light let's say kam ka jing lip light ka ba 3 minute na 4 minute ka ba film Lip light ka ba mo rubiang bay kabil kan poi kan no rubiang bay ke ke beja bursing misat ala de namara umdan mono bayalam chakmat te ha gane ka kinti ka ba menta kum ka sengke siu ka ba elang khmat ya gane program ka ba menta bon lagi kum sama gi jomi ki hab ki barik ki ba hab ban poi no pom ki hab ban ni sare chakmat ba kum jor ki long kumi gi jomi ki ba ni bursing ni siam ki jing e ha par ba kum la kran ki nong elang chakmat bane ha par ngi dang set ja kalip ka lai
Kanya kalau kum kata kadau ke bapenong ba kini ki nong ni khmat jeni kini ki afsar jeni lese ki dam keti bantu banute ya kari boy ke jeni namar balai ha ka par balib lai kini ki nong to ha ka par balib lai ki ja ki jinja ba khla khla teng teng ni kum ki lo kemi ki badam pa shimam to thau ni yo suk kathia kadam namar ba balai si phang la sa phun o sa ta dam nong to si phang sa ta ki nong ba o la dan nong di kia si phang yang boy sa ta la dan nong di kan ja nin ya be sa e te kum ki long kemi ha ka jaka ba nin ring e kru be la ki kum ki kti ni ha mi si dang ne ro ban ya be ban tem ni ka ka jing yuri yura Iyo besar beri pek yang kata penmer berling atau pimsem la pimpan kata kaji musim lerang lada ki kun sama jumi kita Islam ki bai pom uniform ki barang dokam ban pendak kaji pulek joki hendak ki hak pemi madan nak kadau kaji munti ki jompi kena kambesu kasim kapan ingkong la penang Landai kabunda kabak kando la penang lada PQ officer pilang iyo tia lengai na kabunta kalau pila subet subyang ilade pimpat habso yuno ruslam jang kajala meghalya kujungi landai kisim pakado penang banhak ham talano wadi ka office rekam jumbi balai ngakene kata ngadai wai upaju yo ye kijing ujor habi de bar kijing lebai ka bakha kijing lebai kami tamrusi rei kijing lebai pi kemau ka bakta bahangi ha ka pon menit kalai kijing mo cerita kalong bagi orang kam ha badum ban pusai tu tebe eka bagi i pau ya ki jingon kam ka bakha khmat kama ban thaba lada kijing don bon ka hangi komba hine ki la tho ai prakat bon habasnya yang di Kongga Departemen Niratet dan Kiki Syabja Kiba Connect dan Kiki Elektrik Henry anda lah senya LP Citang kerja kau buat atau pisau kau buat lah dah kapai tinggal elektrik ngisi nak kapor sekapor Henry kaji penduduk pembiang ini kamdan atau pisau balap hasil yang ini pun sangkiti malah nak bilang kaji mi paiba Jongki kon sama kan terus serang ki badan pom uniform bat kita hapo rendang jongki atau biang kalau kepop lah ni kalau biang cuba mau pergi besar ke badan hukum lah